Kaseng UHM East Dentia Hills District mentagasengi hakajingelam o President Kajongka o Brosan Li Siangchai kilawan ban ai jingerap syakaway kalongying kabadon hakasnong tuber kamaisnong kabado e yakajing kasem nakadaw jong kajingplu jong kaying kataha ka arsantering uniu banai katkum kakubor balay olum bat kajinge kren bat katraying kalaong baha kapor kumba arbaje step hakapor badang yo thia kane kajingjia kalawan jia Katrai jong kene ying ka kong ribiang phawa kabadon kumba lai pu arsnam karta kadon ru eki khon kumba sangot ka kong ribiang kalai tho ba ka pisa ki kot kisla u khau kuba baro kila inglot ba don bok pat don ba mansaw ha kate ka jingjia nakaliang u president ka UHM East Dentia Hills District ula ong yamanta hi nakaliang jong ka seng kalayarap kat kabor ka bakala bat kan sawat kilat kilentiru kumno ban yo ban yarap shushu syakani kalong ying